NPP kalasim ya kita baro. Kalasim ya kita gi jing persak ke BPP baro. Nraikan pendon kam ya ki ha ka ni ka por thebut, ha ka por thebut. Te hatu kam dei ke jing penbi. Kan song bhai phi ki pat ba ki bekerja dengan ka por ki ba pej bat ngap ya ki video ke jonga haman lagi por. Te hakini ki khendiat si ngam de yo man upload video ngam de yo man pelai video ye phi namar ka don ka jing bun kam haladi mo te to ngim don kata ka jing ya theu ya kata nrengin poi pat sa ka phang te hakini ki video te haswa bangan poi sa ka phang nrei ki tu ki bampat te ban subscribe te snyo bha subscribe no yakane ka channel ka jonga bat ya kani ka video la da pi snyo ba ka dei nrei snyo bha lai bat il la da pi snyo ba kam dei nrei ngam don e ban ong e pi ka sa ka mon ka jong pi la da pi lai ko mo te hakani ka video ngan ban snyo e pi ya kita ka jingkran ki pa jong ka NPP le ne ki leader jong ka NPP namar kani ka video ka banga kran kamdei ke banga lorni kamdei ke banga bishni namar ki kam ki baki ki lale ki por menchwa bat ha ki por menta namar kim ya hapshu namar ki languj ya la ke jong ki pre ki jong ki te nak ta ka daw nre ngakwa ban pensnyo shpi ngakwa ban pen i shpi nre sabishari ma phi pasas ngap hi ma phi kani ka long ka bhamo kani ka long ka kumnu nre tasnyo bha ai ki jubab ki jong phi hapo ki comment box te shwa bangin poi sha ka phang nre tongin ngap chwa ye kini ki jingkran jong kani ka kong ka dei ka leader jong ka NPP tongin ngap chwa ya ka nre insa bishar pat ya ka ye kini ki kinten ki jingkran ka jong ka Ngiyos nyaw ya kini ke jingkran jong kani ka kong kalau ong ba ngi don kam ya unu rang ba un pendrung ya ka ketin khasi ke jongi ha ka kharnit ka ba phra lene ka sexual mo te kata ke jingkran ke jungka ka long ka ba bha sibun kalong ka babha sibun lada kila ban pendrung ya ka ketin khasi ke jongi ha ka kharnit ka ba phra namar ka long ka ke re ka basnyau tanat bha yingi ki pa ba lada ka ketin khasi ke jongi kan rung ha ka kharnit ka ba phra te baro phing yenge ya ka ne ka jing ong ka jong ka long ka basisha wat ngop hakum gini ki leader jong ka NPP namar ka ni ka long tang ka jing pen bet sudai phi kalong tang jing pen bet sudai phi kan mau ki pot ban chwa I chief minister jong I ba Princeton tan song iong I pen bet man la ka san snem bat ki nong thep wut ru ki ngop man la ka san snem phi kan mau ya kane house nem arja phra ila ong ngi kular ban ye trailang bat uksui ru te phi sabishar ma phi hatu amdei maki ba persya ya kani baro lada ki long ki babha karkom trekam ga jongki nrei laslem ka tin khasi ga jongi kan rung ha ka khrnit ka bafra nrei balei hadu kini gisni tang namar badon ka BPP ba persya ya kani namar ka kwa bandrung ka tin khasi ha ka khrnit ka bafra nrei hangta kilaya kwa ban penia penbeit ya ki pai ba kani wat yang ngop phi ya kani namar kani ka long tang de jing penbeit sudai phi lada phi ngop hakum gini nrei ka tu ko jing thaput ko jong phi kam don kam isu namar ka tu ko jing thaput ko jong phi ka long ka ba koridor bha ya phi chi sin hi ba phi la lej ha ka jaka thaput ban thaput namar ka de ka mon syo bha ka jong phi ka mon ka ba kaman sim ke jong phi ka kwa ba phin thap ha ta u MDC lene u MP lene u MLE ba un yalam ya ka ribat ka jaj ben reu ha ka lenti ka babha te wat yang ngop phi ka ni ka long tang ka jing pen bet sudai phi ki pai ba ha ka dorbar mang tengka badru ha ka assembly ki ki ba ka VPP ka persya ki panjong ke NPP kim pediang ya kane kim pediang ya kane ki jing terwa jong ka VPP kim la ban pediang ya kane pat kim la ban sim hi ya kita kirai ki ba ka VPP ka ai
แต่สประคัดหิมาพีkita kiba persyak ka VPP ha ka dorbar mang tengka ha ka assembly barok menta hendrei ka NPP kalashim ya kita barok kalashim ya kita gi jing persyak ka VPP barok hendrei kan pendon kam ya ki ha ka ni ka por thebut ha ka por thebutแต่หาตัวกำเดกจิงเป็นบิหาตัวอำเดกจิงเป็นบิอำเดกจิงปงอบอย่าพี่มันกสันสนามจะสประคัดบายกันเนี่ยสประคัดบายกันเนี่ยละดากีกิเสียวทูยากจิงไอจิงมูดจงกับปาร์ตี้เลเนกี MDC เลเนกี MLA มอยากตากจิงไอจิงมูดกจงกีฮับบันชิมยากิตาละดากิลงกิบาบาHendrai balai pat kishim hakapor election balai pat kishim hakapor haswa ban thewut haswa ka election amdei ka jing penbe ya phi te seperkhat bha ma phi ya kan ne te to kata ka wei ka lakut ka jing kren ka jong ka leader jong ka NPP tongin ngap sa ka wei ka ba kren u chief minister balai me mangil themau uwei yo wei pat balai ko kima ilim maka social media himan aji mulem ya bi to ngile yo snyaw ya kan ga jing kren jong i chief minister jong i ba president ton song mo ila ong ba ko ki pat ba balai phi lan them mau i wei ya i wei te kum no ken ki pat ba ki la ban yelan them mau wei ya wei namar phi ki nong yalam phim la ban bu ka an ka kondon ka babha kabala man yalam ya kipat ba haga jing im ka babha phi kinong yalam phi shubam phi shulong kita ki ba arsam haki an ki kanun ki ba phi bu nre phim la ban shim kia ya ki pat ka an hi ka rule hi ka ba phi ai kam don hi ka ta ka jing sngan ya uta upai ba ta kum no hi uta upai ba udon ka ta ka jing ya len them mau we ya weพี่องกูกีไปบ่าบาเลยพิมยาไอจิงหมดหลังตั้งpara MDC ตั้งpara MLA para MP จงพีพิมละบันยาเงาถูพิมละบันยางับยากตากจิงกรันจงตาเวว MDC จงตาเวว MLA กุมโนปัดพีชิมยากตากจิงไอจิงหมดกีไปบ่าตั้งpara MDC para MLA จงพีพิมละบันชิมแต่เป็ดแค่นี้งานไอ้นุกสายพี่กันเดียดกิมีกิป้าละดากิลาบันฮีกายยากิคุณหักลันตีกับบพาละดากิลาบันสนิงมันกราวยากิคุณหักลันตีกับบพากิคุณกิลาบันเสียวถูกิลาบันชัมพังยากจึงฮีกายกมีบัดอุกป้าแต่กระจุยพี่กระจุยละดาพี่กินองยาลำพี่ละลงกิมีกิป้ากระจงีละดาพี่พิมละบันยาลำหักลันตีกับบพายากรีบัดกระจายเป็นเรื่องคาซีกระจงีนี่ฮับบันยากันโนนี่ฮับบันยากเดียวกตียพีวัดลาดาพิลองกิมีกิปากจงยีรุนเรลาดาพิมละบันยาลำเดยากริคาซีจัดเป็นรูกจงยีฮักลันติกบบาพิลองกิบาอาร์ซัมพิลองกิบาควันมันโตชิมันเตลลาดาพิลองกิมีกิปากจงยีกิบาคุมตากิบายานฮักลันติกบบบักลานเรงี้วัดลางยีลองกิคุณกิจงพิรุนเรงิเสียวทูยากะจิงอิมยากะลาเวกะจงงิเสียวทูยากะลันติกะบังงิยากะลันติกะบะบางิฮับบันยากะโนงิฮับบันยากะเดวกติยาลากิมีกิปารุนามารลดาพิมละบันยาลัมเตยากะริคาซีจัดเป็นรูกะจงงิแต่กะนี่ตุเสียวทูบายกะนี่แต่ตองอินสงับซาจิซินยาอินีเวลีดาร์และนี่ MLA จงกะ NPP ตองอินสงับสกันเดียดยากินี่กะจิงกะรังกะจงKami sorkar kaya sibun kiai tang makam kwa mathalatan hasulok kabani dikikam teto ilios nyaw ya kani ka jingkran jong no orang ba kani ka sarkar ka kwa ban le sibun ya ki bo ai jing man toy ya upai ba kani ka sarkar kam he tang da ka tin re ka kwa ban le da ki kam tenga ngasio tenat ya kata ka jingkran ka jong no orang ba kata ka dei lada ki la man le kumta re ka long ka jing shisha ka long ka babha yangi ka jai ben ru khasi ki jongi te yo pat ki pen bej pan
ha man ka san snem kata ka long ka ba yang ni ki ong ba ni ka ni ka sarkar kam kwa ai ban hala cho surok ndre ka kwa ban le da ki kam ka ei kata ka kam ka baka ka le ka kam hi ka baka ka le tang ban yo khwan man toy shimet kata hi ka kam ka baka ka kwa ban le uong ba kem kwa ban ya hala surok ki na ka liang ka jong ki leader ka jong ki kumno ken kin ya hala chu surong namar ki las nyau biang lut na dong shedong halade upat ba ken uba hala chu surong namar snyau yo nong ya kata ka jing lek thap bot ka jong u hap mi chu surong u hap hala chu surong namar ka jing ya lam ka jong phi kam la ban penlong iki kumba ki la lek thap bot kam la hi kata ka jing thap bot ka jong ki kam la ban ai jing man toy ki ya ka la we ka ba shaprang ka jong ki te ki hap ban ya hala ni urit uria ladang ni ngim snyau biang ni lek thap bot da ka ba don burom ni lek thap bot da ka jing duai ka jong ni henre ngim yo ya kata ka jing man toy ya na kata ka jing duai ka jong ni ru ngim yo nong henre ngim yo jing man toy na kita ki nong ya lam ka jong ni kumno pat ni hap ban ya mi ngaman jure ka ni hap hi ban ya mi shukmat namar kamla ban ya lam yang ya ka ribat ka jai ben ri ko jongi hakal lanti ka ba ye dei bat upat ba te hakani ka video ngam da kwa man penjrong ya kani ka video ndrengan pengkut si sundan ya kani ka video te tanggini ki kentin nga kwa ban ong epi wat ya ngom wan sha pen be hakini ki pat jong NBB to singau thu e kene sabishar hima phi ya kini ki jingkren ke jongi nga de nga kwa ban pensio phi tang ye kini ki mat ndai tang kata tongini sempat ha ka wei pat ki video